ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya Ka Phlim Khasi hal Lyngkha Bneng ya gabala penwandur da upradip kurba urang ba ubabun gila tip kum director jong Phlim Khasi gi bapau bad gi balayo khusnamru kala syajit naga benta ka Moscow International Film Festival arajar arbusan ka basau hunyo kajing syajit banlong ka main competition ka peni ka jing genjo jong Phlim Khasi syawai pat umau mer haga history kalong ganam ka buram ya ka jelahi Baroh kawai Haga Moscow International Film Festival arajar arpusan kabanlong naduk ka khanyo haduk ka arpusau tarik uyayong kindon shibun giweiru de giflim na keleng ka pertai kibania shimbenta ka Moscow International Film Festival kawan ra ya kerukom ya tuk khana jungi syakawai na gitamasa film kabarim bat kabadon buram tam haga pertai kabala seng haga snem khat khandai spa lai pusan Ki ting shop ki puran hagane ka film ki kintop yo ba Richard Karpuri, Helena Duya, Baya Marbanyang, Albert Mauri, bat Merlvin Mukhim. Uba Merlvin ula pelai por bat ni bani sam ya jing syam jong u haga kam ak film lengba ka jing trailang bat upradip kurba. Ngidap da ka jing kemen si shahi namar ba mo haba la actress sitom bat haba yo ya kata ka recognition mo but baka syajit ke film bahkan compete senon haka Moscow International Film Festival ke balong ke festival ke belar rim hadu kata ta te ni dap da kejing kemen ni kermen ru ba kan ya cekmat kata kerkom ba kan wan rapat ya kanam ya kani ke jela jungi ya ka than chani ke than north east jungi mo te haba dei ba ke film kani ka film ka kren shipang ka jinge dei perlok karukum long ka jing im syakithan nong kendong bat ka bakam kong sang ka don ru ka benta ka bapen i shapang kata ka bangi ong ka migration mo ka ba don ka jingmi jong ki basa shatu ki than nong kendong bat ki wan no ban yo eki lat jing im ki bakam ba bat ki e no e ka snong ka thau te kasaja pada ber kisah stang kendiak ngut kita ki ba iet baton ketua jakabat ki ba rai ru bakin sa ba hang tu la dalong sukum nukum nuru hakal yang ke characterization ngasu la katu ki films ngala don benta handai kania tidak sisa ngasgo ba ngan ong ba kadai ka wei na ki ba etam ki characterization banga hapan portrait namar belai ka wei galong ba ya ka film ni shoot baik haki seasons kumba ka demand ka script mo la ka dei ka winter summer autumn te kamut ba ngaru yala dia kum utau artist ngap hole ka character lo jong hadu kata ka jing jalan ka por kum kiwi ki films bangla don bentam chwa ngi shoot let's say shipo khat ar khat sansni ba kelakut ham tu mo hanrai ka ni pade hap up nakawai ka ayom syakawai ka ayom na waysnem te ngaso kalong challenging ba hadu kata tam dei tanginga but ya kiwi characters be don bentalang ru te ka character junga hi kadai jong briu bolong marwai u let's say bam don lok don kun don kti te andrei ha jing i jonga pade ya ka snong gatau nga raibet ba ngandon be shatui te kumbakalong yadon satang khandiat ngut ken hai tai snong but ka revolve halor ka jing ya dei jungi ken kum kita ki para ba ya sa marjan ba itu itha la slam ken ni trailang para bla ya itu bla don benta haki films babon temut ka kom bangin ya gin ya participate haka dialogue delivery lani ban ya sutu iwe ya ka exchange of dialogues ka timing kani katai ka kampen suk shibun kan namar i Albert Mauri don nilai don bentala ka tu kan ni films but i ba kharburi don but i baya kani ka first film hendai ma iru i baladon experience ka lain kapen suk ba ka kam kan ni yolat ban sei ya ki jing itu khana ya ki jing pen i ya karkom long ki jaka ki jongi sini mo ki ba itanat haru kata ta te baki wei ki ba shabar jong ka jela
kham tam le shabar jong karihi bakin yo bakin tip bakin itu ki kita ki khasi kumno gar kum long jungki kumno gar kum im jungki ngatarai kadai ki ke basautan but kadai na kata kadau ba kalong bakungsan ba yaki films ban participate haki festivals lele kan namar ba ki briu na keleng ke perthai ki wan te habak yo mut ki yo ro ka jiktip ki sedang ban keli ban yo jiktip show pada halor jong ka ke baki yo lamba jong ka cinema kan ki ap khmi lenti namar ba ki film jong ba pradip te ku mengitip ki bun ki kwa ban pet handai ka idea ban pada ya ka film shopo kini ki festivals kalong ba kawai kalong ba ki festivals keleng ke perthai keleng wat akari la jong ru kilong ki balong time bomb mut kadon ka por ba pen bakin yo scrutinize ya ka but bakin jet lani ban reject ya ka but finally ban pen iya ka to festivals lada sha jet kan te namar ba kadon itai time period te bun sin ka julong hiba ladang idon ka jinget ba ka film ka biang but kan klik mo habangi shabar te emban se ban hapha shwa kumta khanang ba kan yo ban participate ki festivals pi sakawai kalong ba lara ka film kapen iswa shani let's say mo te kata pada kapen duko ya ka proses ban pha shakini festivals balai mut kinam tre shu ban shim namar bal adep screen ya ka pi te kum kani menta kadi ka world premiere mut kadi ka jingkot kedang ka ba janai hadu kata in the area of cinema and filmmaking kan mentan sipang ba kapen sup ba namar beli bangila itu lupa iwe ngia jan ngia kren ya kana wala dang don haki benta jong ki film zoom mo te ndala don has set bat ngila ngam halaka jong ki characters katuka positive transfer of energy ka don behi mut ka one not naturally katuka jinge dai kan handai ho lara ka script pada ka batai ingi bangi habdon ka jinge mai le se tengi hapan pen i kata kat kum ka jinglong jong itu ki characters handai banyak trai kam pada ka suk ba ka pen suk hadu kata ngam tip tikna ba nadu ni kong kasngi imbang ne em yang abang don benta ka film mo handai le se kat bakadang progress ka script i snowba ka utau karakter ba ila modon maybe ngan la ban fit ba mangai kata te kadai ka jing snow ngo bat ka jing snow ba don ka jing kerku namar balai kum pi tip i ngang don ka passion haka liang ban don banta haki films mo haka acting te haba yo yakum kini ki lat kham tam ban ya trai kumbat iba pradip mo bolong professional hadu kata ka approach jong i ya ka liang filmmaking te ngaso gadai ka it's a big blessing kan kawai te gadai ban ya discuss khnang ba ban suthu janai ban suthu banya ya la ka jong ka character ba ban portray mo te umdon hi kanu ka character lani u character ban ong basup lani ba namar ba ningkong shap ban rungswa hakatu ban suthu ya ka jingkwa jong director ka dei ka ba kong sana ru kata tamba kalong ba anda pila ya don benta na kapor pila sedang ban suthu khamba ya ka process of filmmaking ya ka process of direction but ya ka process of acting te with experience ngatharai ka kham penjanai shu ka kam kan maka jing sha le ya ka film la select te menta ka film ka don haka main competition section te menta ka jing khmi lenti ka long ba kan click hakata ka competition kan jing screen like screen ba hi menta namar ba hadin ba screen ka don ka jury panel ka ban sa pej benya ban sa pej yaki bentai ba Pher jong ka kamshna film hi mo nadu ka artistry direction ka cinematography te ngikir man ba hangnu let's say kan click ka Pher namar ba kawai kalong ba kumba pila pulie ba kimi ki kubor man hakani ba sha jet ka film mo nam ta ka festival yakani ka film la set ban pen idur ba udai usnam arajar sa kunyo hang taru kala dei lupa ka wei ka
approach ka ba compare ban na kiwi films mo but karukum long ka jing thu khana ka jing penwan dur ka ta ka jing thu khana ru hanga simet nga so ba hoi ka pair sisa ba pinya compare but ki films ki ba ila direct mai but nga so haka jing don jonga but kawai ka film na kawai ka don be hi ka jing pair nadu karukum ban approach ka film nadu karukum ban shoot nadu karukum ban penwan dur haka liang ka jing thu khana te ka jing pair ka don be hi but nga kermen ba ki pai ba nong pet kai ki ba sutanat ban pet ki film khasi jantiaru ndakila pet makiru daladi kin yu hi kata kai abang ye sim benta ki films laning ye snai ka film ka jing tumuhi ka dai ban wanra ya ka jing thu khana ka ban penbernya ya ki nong pet kai mo kata ka jing snai ka film lada ka poi sakanu ka kenja thong ba ka sajet ban don hak competition lani ban yo ya kita ki khusnam best director lani mo ya ki artist lani best cinematographer kata ka dei ka added bonus ka bakong sanpat namta jungi hi kalong ba ngikwa barbor ba kanang tiu ni kata ka culture of cinema khamtam hangni but baki way pat ki basabaru kin yu ba ngi don ka potential ban shna film ni don ka potential ban yathu ya ki khana ki balong janai bat ki ya dei bat ka rukum long kuman ka jala lani ka ni ka than ka bangisa mengi mo te ka ka bangan kwa ban ong pada ka long ba kum baju long man ka porhi haba ki mi ki films mo bangi don banta ni kwa hop ba ki briukin mi shakmat ban one page ya ki films namar pinda page ba menta wat ka theater trend ruem kelayar bak lebak kumha ka film unata kelalong kum ka kenja ban revive biang kata ka interest in films ki poi ki breu da ki hajar ngut ban one page da ka tayo ga yat ka film handai pinda page pada menta ka yodu ka klik kat sebelet ki breu ki crunch pang juga especially haba ya dei ka world cinema mo ki crunch pang juga handai ndalawan hang ni ban pen pada let's say kam appeal ya ki breu te kata ka cinema ka film ka long kum ta ngimla ban guarantee bakan internet ni kermen baik bakan long ka ba internet bat ka ba ta jumut handai ka appeal hite ka long baik ban soba ban yami ya pet ya ka film mo bangirungin yo man sem manang ya chakmat banang snah susu ki film